Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Kajing thu ju ki khubor ki sipa jong ka Ukraine ki pala yo ban set ban pra ki katuk ni ki drone jong ka Russia. Baji ki jaka badon ni ki sipa ka Russia. Ha ki than jong ka Crimea kapada dei ka wi ka klau kapa juri ki sipa jong ka Russia. Ha kapa yale ki sipa jong ka Ukraine. Ki khubor ki ong ba yakatei ki sipa jong ka Ukraine ki la yo ban set leng ba ki drone bala pandai lang bat ki missile bar hakatei ke jing yo ban set pan prai ki jaka ki sipa jong ka Russia ki la ban mi no nakate ke jaka namar ke jing sha set ha ki sipa jong ka Ukraine bat nakate ke jaka ki sipa jong ka Ukraine ki la yo ban be no ya pungut ki sipa jong ka Russia